Haba pai sya ki komponi ba paunam haka pertai ki CEO ba haklidu Kim Ju penwandur tang ya ka wei kakam ki penkeladur yaka ki raijong ki kita yaka yo ka kuat ki tahu ya ki jingkala hakaleng ka teknologi bat ki kita ya ki million snut ki jingim bat kum ka jingsiu kine ki nong yalam ki yo ya ki jingsiu ki pomla shu ban ya lu jawar menta kat kum ka kaifot jong ka tany of inde jong usnem arja arfsan u Elon Musk udon hakmadu hakatuk jong ka pertai kum u CEO bayo jingsiu ka bahetam daka jingsiu ka bahadu $4.1 billion kabala penlong ningkonge daki jingjit ya ki stok jong ka Tesla hadin jong u ki don ki nong yalam jong ki restart hakaleng ka teknologi kum u Tim Cook jong ka Apple bat u Sundar Pichai jong ka Alphabet hangne mentang niap bai ya ki thup jong ki shpongut ki CEO ki bayo tulop hetam haka perthai jong bata usnem arjar arposan ubaning kong udai u Elon Musk ubadai u CEO jong ka company Tesla kabadai kan nong sedang haki kali elektrik bat udang yai peteng ban sinsyari ya ka yau jong ki kali iwi haka perthai ka jingsiu jong u kalong ka bahetam haka perthai kabalong hadu $4.1 billion kadai kabal ya dai bha bat ka jing trekam jong ki company jong ka Tesla kabapen i ya ka jingroi bat ka jing penwandur jong ka company hapo ka jing alam jong u ubar udai u Tim Cook ubadai u CEO jong ka company Apple nadu ba ula shimti na u Steve Jobs u Tim Cook ula penya ya ka Apple syaka jing job ka bakrautam hapo ka jing penya jong u ka company Apple kalalong ka company ka baningkong ban kamai hadu $1 trillion ka jing siu jong u kabalong hadu nyauspa $9.1 million kawan na ki stock grant ki bonus bat ki jing mentoi ki biadai bat ka jing trekam ubalai udai u Sundar Pichai nadu usnem arjar khatsan u Sundar Pichai ubadai uhe nong penyai lane CEO jong ka Alphabet Inc ka company kimi jong ka Google ulayara ban kentiu ya ka jingwat jong ka Google ka YouTube bat ka Google Cloud ka jingsiu jong u kalong hadu ndriuspa $4 million sisnem kalong kabaya habha bat kabenta jong ka company kum un nong yalam haka leng ka teknologi haka perthai ubasau udai u Jensen Huang u nong seng bat u CEO jong ka company Nvidia ulalong ubakongsan haka bapen kala ya ki GPU bat ban penki ya ki put haka artificial intelligence ka jingsiu ka jong u kalong hadu sanspa $1 million kapen i ya baro ka bor sinshar kaba ka company Nvidia ka don halor ka AI bat ka teknologi ya lekai ubasan udai u Reed Hastings udai u nongseng bat u CEO jong ka company Netflix u Reed Hastings la penwandur themai ya ka kam pen bernge daka jing pen i pajba daka package ka ba sauspa $1.1 million uyang hapdeng ki CEO ki bayo tulop tam kaba pen pau ya ka jingteng jong ka Netflix haka perthai hi baro ka wei bandriu udai u Leonard Schaefer ubadai u CEO jong ka company Regeneron Pharmaceutical bat ka jingsiu jogu kalong sauspa $1.9 million bahnyau udai u Mark Benioff ubadai u CEO jong ka company Salesforce bat ka jingsiu jogu kalong sauspa $5.1 million bapra udai u Satya Nadella ubadai u CEO jong ka company Microsoft bat ka jingsiu jong u kalong laispa $1.1 million ba khandai udai u Robert Kotick ubadai u CEO jong ka company Activision Blizzard bat ka jingsiu jong u arspa $1.9 million bashpau udai u Hok Itan ubadai u CEO jong ka company Broadcom bat ka jingsiu jong u kalong arspa $1 million te kine kidai ki shpongut ki CEO ki bayo jingsiu ka ba hetam haka perthai jong menta usnem arjar arposan